Umla ban muddur kat ka North Eastern Hill University nehu ka Central University kalapoi haupot bakam don nong hikai ki babiang halo department la ot ki kmi ki pa bat ki khna pule hakani ke school ba kani ke jing ot jing samla pule rengkat bat ki kmi ki pa kalapoi shi ki tendong skor ki nong elam jang ka Federation of Khasi Jaintia Garo People FKJGP ki blalet ye kendu mardor ye unong hikai rangba kalo department head of department halor kani ke jing duna nong hikai hakani ke school ba kat kum ka jinga tho jong head of department ka law department ki don nyongot ki nong hikai ya ka law kat bai ki subject bam hap ha ka law kum ka sociology economics english but political science la thung de ki nong hikai belasngi ne ki guest lecturers na ka bentah riu benai ki nong hikai ya ki ni ki subject ru menta 4 thong layo jing tip ru bala shibenai shiteng 4 don kanu ka jing hikai ha class ye ki kat tu kat ni teli ki semester ka ni ka department ki bor jong ka nehu ki thu ba enthung yi ki no hikai belasngi ne ki guest lecturers hakini ki shposngi banwan kinong yalam ke FKJGP kidang apan kut kata ka shposngi balada orlong kumbala kular kinong penyat ya kani ke school ba kin sarai de ki wei pat kilat ban penbiang ye jing don kam ki samla puli hakani ke school ba Kajingwan jungi ni kalong ba iwan hang ni ba iyo kai complain ki kimi ki pa jungki khna ban ki khna rukum ju ya kajing syam kajing e jungki halor kajing bomdon kino hikai ha law department te nakaliang jungi ka seng isim ka ya kani kajing sokhya ba isim khya kani ba iwan ngi kendu hang ni ya ki bariban pet na ka law department ti iwan ban kendu yau head of department HOD dan nakaliang jung ulai ngi kijing pensai te ulong ba nakaliang jong ki kila kila pha ka application la sausien shau vc te henry haduk kat menta kim 4 yo ekani ka jing pensai kim 4 yo ekani ka pensai balai bakim doni ki lecturer te haduk kat menta kani ka ikini ki loss subject ki don kino hikai tang nyong wat ki don life sun paper te kini ki non law subject pada kidan south subject kata kadi ka sociology political science economics bat ka english te kini ki non law subject pada haduk kat menta ki 4 don ki no hikai ki bapura te kidang don bitang ki guest lecturer te kat haduk menta ki guest lecturer ki aipor tang nyu nrio banai teng sistem kumtu te haduk kat menta ki 4 don ki permanent te haduk menta pada ka kajingwan jungi ni bolong ba menta la sibanai siteng ikhlem yo eka ki khna ki ikhlem yo eka jihikai mo mentala sibenai siteng songkai kumtu kino hikai kumdon te ngiwan hang ni padeng kendu yo HOD batai ngi kata nang ta ngiwan kendu yo register te register ai ong ngi pat ba kila ka proses kelaya cekmat menta ka badang pending ka des tangka ka interview te ngakli ong kat nosngi kan sempor kani ong kan sempor kumbalai saus ngi ingin conduct na ka interview te wong ai por ngi suppose ngi bangin solve ka ni ka problem baro te ngi nakaliang kaseng ngila mahami ki ba kimdi ban sim kimdi ban lekai ya kani ka puli puthi khamtam ya kani ka hakani ka university mo khamtam ki ba puli khambon long ki nakaliang jong ki samlap khasi jongi te hadin ngin long nakaliang jungi ngin sapa daka jingtho shau vc ba ngin pha daka entertain kan ya daka jingtho ba long ba ngin solve kat bala ban kloi mo ya kan ka problem ka jingta ta shibun hi namar ba komenta ban shu ekran hangni long ba la komenta ka exam jungki kan sedang hau benai bashipo te kini ki third kamtam kini ki third semester fifth semester ki 4 yo watang si kelas ru ki 4 yo haduk kat menta te kalong len kalong sub kapor ki te hajaka bangin yo ban kendak ha benai December ngap ban kendak no next year haduk benai March te ka long len ka simpor ma ya ka por jongki bat ka sub kalong sub ru ki te nakaliang jong kaseng te ngi maham ting hi baki de ban solve no kini ki jing ki ba kila kena kila pan pau hangi te bat hadin kata ngin pej hadin jong ka suppose ngi te lada kim pampat la ban long ka seng kan sim ka senjan ka ba kham ka ba kham teng kham skmat